Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jimthmu ban kendang na phang jong ka sarkar Assam ki brio ki banabar ki ba shong be anya po Assam kala penong ki ba bun balang khamtam ki kinhun seng balang jong ka West Khasa Hills bakin mi shakmat ban penpau ka jing sngokya hakbe dei bar kan ka phang ka Hanyotrap Youth Council West Khasa Hills hagasngini kong jong ka tayo halor kan ka phang kala let ban kendo yu Deputy Commissioner ka West Khasa Hills bandawa ban pen klan bat perking bha hakbe dei bar ka rung kami hapo ka district Usamla Wante Bok Lingdo General Secretary ke HYC West Khasa Hills habakran hakilat pathai khubor hadian ke jing kendo ber UDC ulong baga seng ke penpau ke jing sngokya bha kabede bagni ke jingja Assam ya baga sarkar Assam menta kadan ke jingthmu ban kendang ke brio banabar ke basyang ba an hakte ke jila hakba kani klempep kanwanra jing e ke jila kumju ke district bagdi ke brio kila ban wanrung ba an hapo ke district namar ke jing tiang ya sarkar Assam Shushu ulong ru baga seng lingba ka jingtho kala ai jingmot ki bo district lingba UDC bandum lang ye baro ki kinhun seng ki CM ki rangba shnong ki VDP khamtam mi ki to ki badan marjan bar ka jila lani ki badan khapot bar ka jila bane phliu jingmot ban pensuk ban te lakam mi ka rung kami apo ka district kumjuru kala kenturu ban pen khran ki infiltration gate ki bapet ya ka rung kami apo ka district khamtam hakapon minmiet ban pe ngor ba kalian jungi ka HYC West Khasa Hills District Gilawan Banbu ye kadai gajing tho akamat jung DC gajing tho jungi hakade bat menta na kalian jungi ka HYC West Khasa Hills District kalong hakade bat ki artli ki point kawani kong ka gajing bu jungi kalong ba bandum banlang ye ki seng balang ki SIM kirang ba snong ki VDP apo jong kathan West Khasa Hills District namar ba hakini ki bunai lani hakini ki singi yo I ba ka sarkar Assam kala sedang ban persang ban kendang na phang yo ki khar muslim Bangladesh ki basyong bi an hapo Assam ti kani ka point ka banikong ka bangwan bu na kalian dingi ka seng kalong ba khnang ba kini ki snong lani ki seng balang baro ki badan hapo West Khasa Hills ki long ki debat pekngor ya ka jingrum jingwi jong kini ki dekhar ki badai na Bangladesh ki bolong syong bi ana Assam namar lada kini ki yo bandrung hapo jalan megalia kanwara ka jing e ya ka district jongi khamtam ye kinong syong jongi hapo jalan megalia berkabar par kalong ba ka point ka baar kalong ba hakabide ba kini ki infiltration gate ki babu da ka sarkar ban pe ye karung kabi ki badan hapo district khamtam mang thia bari ni na kalian jungi ka sengi ong ba dei ban long ban pe bha tengor ye kini ki barung ki bomi namar yo kanwara ka jing e khamtam e namar ngi kum ka sengi sokhya e ka dei bat hakapor menmet namar kini ki bre ki la bandrung hakapor menmet namar hakapor mesngi nam thrai ba kin la bandrung namar ki ting namar ba ni kinong sung ye tre yak ta ngi yo I ki ten re hakapor menmet kala ka kham e namar bun nangi kinong sung no nim tre ngi ta hakapor menmet ka dei kapor bangi thia ti kumut kanwara jungi ban penpiang ban pej bha kapor menmet leng ba jogi de ki infiltration gate kan yarap ya district lani ya thain ka jongi te hakabe de ba ka jingkren jongi bat DC hakide habde ba kidi ki arti ki pon no ki bangi lawan bu ho akmat DC ula ong ngi ka seng ba habde ba kini ki benta ngi la simkhya khamtam ha ki bde ba ri border ula ong ru yengi ka seng ba hakide ki tayo unsa penlong ye ki jingelang ban khot ikirang ba snong ha khamtam ha ka thain salang ka bde ko wina ki jaka ka bo ong ba kala ban ka wala ban long ka jingmai ka dong ka thain gitu bat nata ka ba arpat ong sha ka thain athia bari bat ula ai ru ka jing tho yengi ka seng ula ri ula ai yengi ke udo pin iru ba ula mut ban khot no ek de ki rang ba snong te ha ka pon na kliang jungi kum ka sengi kerpat yo DC bon sum khya ba ban pe ba khamtam ki bor jong ko police mo bakin sum khya ban pe ba amar ba UDC ula pha ye kini jing tho leng ba jong superintendent of police but SPO jong promotion road but ya deputy labor commissioner ha ke jing ekran ba jong ye bat ka sengro ha ke por ko ba sutnat kalong ba nak leng BC ula ong ba ha ke de bat ke labor mo ki don kini ki la ban apply da ka ba 1 3 kam hapo jala jongi bo ban 1 3
dak ba apply labor license te UDC uong bah ka di ba labor license lok tha ye ki bor ke bade page ye ke labor license ba nang ni syakman umde ban issue lumar de ban verify ba na mario ba ki de ki ne ki mu ki khar muslim ki ba khar muslim Bangladesh ki ba shong Assam ki ba 1 3 po ke jala jeng ki kani ka jing sim kha jong UDC gis ngopan ai kuble UDC bar hak juga por nginang ye budin ha bade ba kani ban ngikar paru i gisnong ki thau kumju i ki unit ki circle ki badan hapo jong ka HYC West ka je ba ki de ba sim kha ban pe bnia nam ailat ba kini kiba nabar ba kimyo ban rum hapo ke jala jongi bar hak juga por UDC uong yang i ba hagabde bat ka room kami jong kidi ki khar Bangladesh uong ba hapo district West ka sihil kampat dan hadu menta namar ba ka jing shek lani ka jing page bnya kalong ka babiang namar ba ki ka jing simkhia na ki bor jong ki police bat ka district ki